Kawei na pdeng ki jingsniew kaba pynjot pynpra bha ïa ka imlang ka sahlang, kata ka dei ka kyiad. Ka pynduh noh ïa ka jingshong shngaiñ ha shnong ha thaw bad ha ka imlang ka sahlang. Ka pynrit mynsiem ïa ki khyllung khynnah ha ka leit ka wan. Ka kyiad ka dei ruh kawei kaba pynjot pynpra ïa ka longïing longsem. Ki ju ong, kaei kaei ba rung shapoh kaba bha suda, hynrei kaba sngewsih pat ka long kaba mih na ka bad keiñ ka long kaba sniew. Kam pynsniew tang ïa ka shimet, hynrei ka pynsniew lang ïa baroh. Kum ki khun samla jong ka imlang ka sahlang, kum kita ki khlur ba tyngshaiñ ha sah bneng, buh jingkylli mynta ïa lade, jia aiu lada kita ki khlur kin jah noh ha ka miet ba dum? Bad jia aiu lada ki khun samla jong ka imlang ka sahlang kin buhrieh noh ïa lade na ka jingshai? Mano pat ban wanrah ïa ka jing